Ka politics ka bawan, ha pat shaw pat ba. She sin haga sansnem. Ka politics ka bawan, she sin haga sansnem. Pat ka bale ayu ka politics. Ka ba kulari ka beneng pa ka tendo. Ka ba ke po ba ki kren na po kren sam. Ju kren bon sin. O ka shani nga ko ki pat ba. Nan wan ra happy ya ka roy ka pa. Rai ka basmusi kalom. Nalapot ka election. Nalapoy hapo kina kita dan ka bahang ka jing smoto ka jonga. Para ka jing smoto jongi kung kinangilam jonga voice of the people party. Ni smoto shaikda. Baga politics dan ni kata ka sensal kada. Ka long shibanta jong ka GM ka jawab jongpi. Ka bangim la banglai hayang asam ka don. Hasnong thao ka don. Haki balang ka don. Haga jala pada kupul thai borok we ka don. Kata ka de ka jing smoto jongi. Tambah ka eka politics ka bangila mat haga ni ka jala ka jongi. Ka politics ka bangila mat haga jala jongi. Ka de kata ka politics ka bam don kata ka jing kre kum nga panbiang. Ka de ka politics ka bang perkhat tang yala desh me. Ka politics ka bawan ha pat shaw pat ba she sin haga sansnem. Ka politics ka bawan she sin haga sansnem. Pat ka bale ayu ka politics ka ba kulari ka beneng pa dia kendo. Ka ba ke po ba ki kren na po kren sam so kom wan jodot nain daladap ka baca ka ba ki juk kren bon sin o kar shani nga ko ki pat ba nan wan ra happy ya ka roy ka pa dai ka bas musi kalom nalapot ka election nalapoy hapo kita kerdan bekibat ani kita syuki ka baca ikte kilanang roy neu pat ba unang yai par shei par denam dai kata pat ba unang yai par shei par aga por election kiwan panpen be yapi batjana kiwan panpen thame yapi batjana kata gani ka politics ka bangilamat hagani ka jala ka bait ka jongi lengba kini ki sampau tu ki islam ke bala letno kani ka politics ka bawan panpen jat na orang yapi ya gai ki yang kisam ke jonga ba jongi balai ba ong tunta pensyam na dai ka por election para ya songshit khalong kana samla senrang kan thai ki long me ki long pa i kamen ki songshit nomor kali ka por pa yo ke ba kem ju yo ka por ka ki don ke ba ai pisa ki ai kya shiki o mtep sho lagi na ki samla ne mtep sho tang ba biang bai nang ba kini ken kersa ni kai ka to ka de ka politics jong ka jing punjab ko ki pa ba ki man jo na yang bat na dai nam dai na kai ka politics ka punjab yeti babun pensyam babun kilong yang sem ki jot ki pra man ka por bawan ka election kata nasyam namar nga sutho baka politics si at kong ka party apo ka jing lam jong ne rang ba ubang ngai baro pila tram dik panyo iyo pan khoblai kiti batu padam nei ke bada panyo sondor batu president jongi iba aden melebas saimon